Tapulok ka ikajing mentoy ban ladapi join laitili ki ID laitili ki ID bat kataru kadai ka ba ka badon kam ba pin sing thu namar bon ki we ki ong etang ka we rul abyang namar ki ong tang ka we rul abyang te wala da kila ban register laitili ro nungkong tang ban register ngan ong chwai fi mde ban ong ban dapi register ban pelut bisa sendon ki bala le khambes namar ko pe ka jing mentoy kalong kumne ngayala de marpor banga join don da babatay nga bala ban join laitili tenga nga susi ba menta nga regret bom yo ban join laitili ki ID kumne pe ka we na left kanwan kanni ka panengkong pi register nang kong chwaya kanni ya kane register nang kong chwaya kanni ka we ka ID de nda pila dam register ya kane te login kanni ka juk ID jong fi umde ban login nda pila dam register tong ong kumne nda pila dam register ya kane cumut ini di upline jonga ini bana jong di upline jonga nga register ya kane ka ID jonga hapo jongi ni iwe ini ikong ne to andang la de register ka we ka ID pe da pi pe nang ne kamut ini ikong ide naka left ngadai naka left nang ne naka left side jong ini ikong no te naka right jong ini ikong bade ide ne naka right ka right kamut ide ini bande impat tap na right te ka right side pe andai ngala de join ka ne ka ID ka we marsin de register ya kane nga sign up biang nga press biang nga kajaka ban sign up biang ngan pen i vida ka yu te hang ni pio i kane kajaka sign up kane bana try cumudur nga press hang tu te nga ko ban register na ngala dep ka register ka we te hang ni ngan ai ka sponsor jong fi biang kane ka tu ba yu kan ni ka sponsor pe marsin ai ka tu ka sponsor hang tu la petap kan ka sponsor hang tu jonga te dapi mut ai kertengan register biang ya ledi sakawe kum tu sumudur ngala ai biang ka sakawe ka ID te hang ni ka dei ban pau ka kerteng jongang tu pe la mi ka kerteng hang tu kani kan pau kerteng biang hang tu sin ba pila ai sponsor kamut la de kan sami ka kerteng tu te ngan sependap kani ka namar ngak wa ban register ya lede sakawe ka ID sakawe long sa artli kawe ka tu tenga pendap yang kaju ka email jonga ka phone number jonga nata hakani ka position ba dengan select kawe na left shwa te dapi select kani na left te kan poi gumne te pio inang ne hendak ngala de register naka left kan pawang ni ka kerteng bat ka ID jonga ngala ngan sayo biang sakawe naka left namar kat kum ka sa jonga hanga pade kan ni ka left kan ni ka right jonga kamut kan long kini kan ni na left kan ni na right te sumudur ngampat register de sumudur ngampat taifi te kan pawang ni ka we nang ta sakawe ngan ai na kan ni ka right side jonga hang ni ngan ai sa ka right side jonga hang tu te kumnu ban yu anda pil ada register katu meni ka we anda la ada register dengan ngan register biang sign up biang sumut hakan ni jaka de jaka sign in te ha jaka ban sign in nga ai biang sign up biang tengah ai biang da uju sponsor sumudur ai biang da uju sponsor sa ka we hang ni pada ka position nga pendap ka longan pendap ka kerteng ka ni hakan ni ka position ka email ka ju hi ka pan ka ju ka password ka do kaju dengan ai kan ai pane na karai pade endang pila ai na karai nang ni sumudur te pin kan sapa hang ni pade te kan ni enda pila de yukum ni na karai pade ai da uju ni sponsor kan pa hang ni kum ni te ka ka jing mentoy der bang isu ong kai pi ban register le lightly ID hande ka don shan hande ki jing mentoy shibun kabaning kong pinyo ya kata ka nda pila de register ya kani lightly ki ID ro pin sayo hi ya kita ki pool income ka de ka pisa ba piyo da ki installment ba ka ai company da pim 3 ro
da pim tre ru kata ka baning kong pe ka pull income da pi login na ka ID da pi page ya ka yu jong fi da pi login pe ka pull income ka de kan ni ka ba pi yo pe kini ki bru ka ne ba tho ka tho pull one achievers list pe kini pull one achievers list kila yo ya kan ni kini ki bru ki ba pi yo i ki ka ba kan ba ki dang yai kum tu pe kini baro ki ba yo ya ki badang chu receive ya kan ni ka pull income list pe man kan ni ki ID yang ni bala ai pe kini de bala yo ya chief ya kata ka pull first achievers list kini ki bala join kam slam page dangi ai ka desktop site ipikat no osh amo login na kani ka way ka ID jo nga osh ano ka post to da login ko kan sa pin sa yo i ka tu ka pull achievers list pe kini ba thong tu ka ID jong ki tu nang ta kerteng tu bat pe tu ka baka tarik baki yo menta khat sau tarik ka de baki yo ya kani ka pull achievers list te kani ka de ka we ka ID jong ape na left ka de ka tu na right ka de ka tu lai pulai kala update nang ta ka tu te men te page por banga join ka de tang san spa iwe mo po ka tu ka kani ka we ka ID jonga arp new tarik agos ka tu ka we nga activate ka tu hadin bala de shwa yu ka baning kong tenga join tang January arjar pu e te ka kani pade hadu satu nga activate lai namar hang ha kani ka por ngatip ba don laban join lai tili ID te kani kade men te tang san spa iwe ka package te don ka banga join da ka kani tem yo ire da ka we pade nga yo da ka we ka ID ka banga join kat san spa nga yo da ki jacket ka t-shirt ru yo jacket ru yo men ka ai te men ta ha kani ka ID jo ngadon na right arpu arajar ka PV kan nyo hajar PV kamut pe men ta smudur men ta kani ka arajar men ta today business ka tho today business te ka poi arajar te kamut na kani ka arajar ngan yo tu saus pa san pwe ka commission na kani ka point te active IDs are kundai na ka left live na right kani ka ID dang kadang duna hamo kibru dom lele reng piru pila ban kitu batri stom te tang kan ni tang pang pila laban yu namar kan ni ala join slim te tangkum tu hi perlu kiba is ngutu ya kan tu te shushu ka jing mentoy ba dar pi join lai teli ki ID shushu sa ke don ki jing mentoy na ki jing mentoy kalong bala da pi join lai teli ID ka badon ka ma pe situ ya kan ni lapi join kan ni ka way sa kan ni hang ni ka way mar sendep join lai but activate ro kan ni bar sendep activate lai teli kini ka ID jong PPT ka iban new kamot pin suk ban kamai enda pila dep register ya la de lai teli pin tap sa ubai nang ni nang ni kat nan left nan ni na right kat ba tap hang tu barok kan pau ka jing kamai jong fi lapi activate tang ka way te hadu ba pinda yo way na left way na right but sa iwe nang ni na left la ni na right bahkan pau kan ni ka ba phila kamai ka long kata ka jing muntai ni kamut hoi la pi tep tang lai tili kum tur kala don kata ka jing kamai jong fi henry mar sin ba pin sang ban kamai hab don sa iwe satang iwe nang ni kamut tang yala de phila don south liki lai tili ki ID kamut pidon kam satang iwe na left na right bahkan pau ka jing kamai jong fi kata ngi di ban sautu na mar ngaru ngam par sautu remen chua na mar ngaru kini ki company tang ala join ngai lai teli ki idea ki be ki downline ngai yo iba baka don ka banga sautu ya kan ni ta ka daung batai fi menta na mar nga man chua ngam sautu da na mar ba nga join ta ka we ka ID ngam sautu balai ka slem man peni ba pau kan ke jing kamai andai menta ngai yo iba itu ba join lightly ID marsin tap way pada nang ni sana way na left lan ni sa way na right way na kini kamu automatically la iba pide ba pila kamai teki iki jing mentoy shushu saka balai ka jing mentoy bade kat ba pidang tri nang ni na kan ni ka right manu step du smudur pi join pi de ba join cepo jonga hang ni na right na left na side mo enda pila dep join lightly ID tapi ki tim jong finang ni nga tebru simula da nga tebru na kan ni ka right jonga kamut kan ni ka ID jong firu kan sa kamay kan sa
kan ni ka ID jong fi sumudo sorry kan ndai ka tu jonga kan ni ka ID jong fi hang ni ro kan sa collect ki poin namar ka poin don kam pin kala bisa jesa kan ni ka ID fi kan ladang athe bru nang ni na kan ni ka left side do kan wan chapo shani kamut kan collect point bet kini ki ID jong pi baro na left na right te kat ba kini ki dang tebru ki bru nang te ndai ki ablan jonga ba tebru shani char left ro kan kamai point bang kini ki tim jong fi kamut pi ru pin sala ba ban kan collect ki point dang nang kong dang nadu bas dang kata ka de ka jing mon toy ka ba don kam hang ni na mar balai pimla ban tebru tang mar bai pimla ban teb direct te kamut tang ke batep kitigi ablai ru pila collect point namar hang ni pin yo be ki matching income kamut dadon kumba ong dadon nang ni na left na right ka dadon bru nang ni na left na right kum tu shumudur iwe hang tu pila yo kandai peu tungka iwe nang ni pi yo kandai peu tungka te page lada i ablan jong pi yarap yo fina ka we ka site kan no pin suk pi hapan te tang na kani ka we ka site tangkat no pila kamaya kani kandai peu te shimud don lang ni na ka right pi don lai peu mut ki bru nang ni na site don kandai peu mut ki bru chispa na left spa na right te kapoin pade iwe bru chi hajar kapoin ba ite chi hajar kamut la jangai kapoin jong fi te bat ka jing kamai jong fi ro kala poi sahajar san spa kumta poin jong fi na pila don ki la bon ki poin palat ya kata sapusan hadu chi spa kamut sapusan hajar kamut pila la bai ban kam kamai more or less te tanggap tahi ku blai shibon ki tu bas tu ya kani pila ban you te pila ban register activate ban lai tali ka ID da pila ban activate kani tang kabasan san spa iwe san spa chisin invest lifetime pinam don kamban kus lai bisa khat praspa ngano ban ni ka kani ka business ba pide ban invest chisin pide ban le kata ngadai ban ong fi ki da pila kat bala pide ban you ban tre lada pi kwa be sha ban you namar ba ki ba kwa sha ban tre ka ban bu lai tali ka long ka jeng man toy fi hadin namar kani ka ID jong fi hadin ki kun ki ti jong fi kin sayo ya kani ka ID sumudur piru pin yo namar ki kun ki ti jong pi umdon kamam don jam la sha sumudur kan ka employment rate kan sahe bhala shay ke singi ka jing bon briu ki bom don kam don jam te perkat la da pi ristan la lai tali ki ID hadin di habut ki kun jong pi gin yo ban bam nang ni daga jing trish tom jong pi ka ba pi invest tangkat praspa bat daga jing trish tom jong pi ka ba suge ban invest perlok sukui te tanggup tahi dar pi sutu ya kan jing batai jong aku blai shibun tengin saya kenduk yang ha ka video sa subscribe ani video jong ga de channel kabangan update man kasngi ya ka jing batai ha kan ka you te kitu ki bakwa ban join sa kontak yang ya kan ha yang ha ka lengbangan ni ka video sa komen hang tu ban nganai kan baru ki bakwa ban join ki bompat join ni kitu ki bala join pila ban join haki tim jong ki bala invite ya fi la da don gilidar ba invite ya fi naik one re ban ong ban join ban ngama te pila ban join haki tim jong fi ki bapli ki yarap ya fi ro fi yarap ke yang kom tai we mo te kublai shibon